Khublei ïa phi baroh ki paralok parajor kiba ju sngewtynnat ban sngap ïa ki video ha kane ka channel. Ha kane ka video ngan wanrah ïa phi khyndiat shaphang ka history jong ka ri Sweden. Te paralok, ka ri Sweden dei ka ri kaba ar kaba bat ïa ka record ha ka jingïoh rung bun sien sha ka lympung jong ka FIFA World Cup. Ka ri kaba nyngkong dei ka ri Brazil, hynrei ka dei ka ri kaba ar dei ka ri Sweden. Hynrei sniewbok mynta ka samoi ka duh rung sha ka FIFA World Cup kaban long ha Qatar, hadien ka jingshah rem ha ka final playoff ha khmat ka Poland da 2 la 0 gol. Kum ban shu pynkynmaw, ka Sweden ka la duh ruh ban rung ha u snem 2010 sha kane ka lympung. Hynrei wat la katta ruh ha u snem 2018 ka la ïoh biang ban rung sha ka FIFA World Cup, ka poi haduh ka quarter final, ka la shah rem ha ka England da 2 la 0 gol. Hynrei kaba kham phylla, ka Sweden ka dang bat ïa ka kyrdan kaba ar ha ka jingïoh rung bun sien sha ka FIFA World Cup, da kaba rung 12 sien na ki 22 tylli ki edition. Haba phai shuh shuh sha ka history jong kane ka ri, ka ïalehkai nyngkong dei pyrshah ïa ka Argentina, bad ka Sweden ka la jop ïa ka Argentina da 3 la 2 gol ha u snem 1934. Ka jingjop kaba heh ïa ka ri Sweden dei da kaba pynrem ïa ka Cuba ha ka quarter final, da kaba pynrem haduh 8 la 0 gol. Hynrei ka jingshah rem kaba heh pat ïa ka ri Sweden dei hadien ba ka shah rem ha ka ri Brazil haduh 7 la 1 gol. Ka jingïalehkai bha ka ri Sweden dei ha u snem 1958, ka la poi haduh ka kyrdan kaba ar ban shah rem final hi ha ka Brazil ha ka FIFA World Cup jong u snem 1958. Katba ka ïalehkai sniew bha dei ha u snem 1970, 1978, 1990. Ka mut ka Sweden ka kut tang ha ka group stage, ka khlem ïoh rung wat tang ha ka round 16. Hynrei mynta ka samoi ha ka FIFA World Cup kaban long ha Qatar, ka Sweden ka lynti ïaid jong ka ka la kut ha ka final playoff ha ka 30 tarik u bnai ba lai, hadien ba ka Poland ka la lah ban pynrem da 2 la 0 gol lyngba ki gol ba la thep da u Robert Lewandowski ha ka minit kaba 49 ha ka dur jong ka penalty, bad ka gol kaba ar ka la wan na u Zielinski ha ka minit kaba 72. Lyngba kine ki ar gol ka Poland ka la ïoh ban buh jaka ha ka FIFA World Cup, katba ka Sweden ka hap ban ap pat ha ka FIFA World Cup jong u snem 2026. Te paralok, tang kine, lada phi sngewtynnat ïa kane ka video, wat nym klet ban ai like bad share sha kiwei ki paralok jong phi. Khublei shibun.